Katanat Social Welfare jangka Sorkar Meghalaya rengkat ke District Hub for Empowerment of Women (DHEW) Krima No. 6 Youth Ministry kabalang baptis kila Rakhe ya kajing dap posnam ke Skim Sumar Baha bat kenti kerdan ya ki khon kentai Beti Bachao Beti Padhao Haborang Resort Nogor Para kabala sedang haka arpu ar tarik kelalengkon bat kan kut haka pra tarik uleber ar hajar ar pusan haduk lai sepak san pongut kilong kemi ki Samla bat kena arit kentai bat kinong teri sorkar na South West Garo Hills District kilawan ban shimbenta haki program ajing hikai babonjan kijing tumu bakongsan jong kan Kalumpung kilong ban hikai ki kemi ki kepa ban pli kilat kilenti haka jing nang jing tip na ka banta ki khon kentai ban kentie wi ki sap ki phong jong ki bat ban pendrung ya ka mensim ya rengkat kerdan hapdeng ki khon kentai bat shenrang Kiriu Shampang haki jing start babon sertap kilawan ban ai kijing hikai bat jing batai haki lai spasan pongot ki balawan ban shimbenta hakane Kalumpung halor ka jing nang jing tip ka jing kot jing khia ki an ki baya dei ya ki kentai ki basha ban ben kilat klenti ban yo kam yo jam ka jing shngan ki kentai haka imlang salang bat ki we ki pang ki baya dei haki kam penroi bat kentiu ya ki khon kentai Lapan long ru kijing ya ko babon jat ki bakan thup ya kijing kentip kuis kijing elekai kijing ruai bat jing shat ba harukom ya kinong job ha kijing ya ko babon jat ansa me ki buskit bat ki memento ha ka sngi penwai ya kan Kalumpung